kuliah vlog baru sisin bidang fish bidang soal fish ng channel but menta dan suyo khubor menta mestap ba ka sarkar Meghalaya kalakhang kalau penilai kan ka announcement kan api ravai kan itu semata kalau juni coronavirus but kan ka jing ban yadai no ka jing pa juni coronavirus di kan ka notice ka kala pemi ka sarkar na health department na ka health and family welfare department ng government Meghalaya but kala ai kini advisory ni restriction maka IP bepin tip kita mah tikitan ko bakal ay tuling ano ki buat kebening ko baru ki school ki institution kin khangnut lat setang ki bilang exam na do ka new tarik kamut do la shay kesni hadu lai puwe do lai puwe tarik tong padai march no shay kesni kanyu tarik padai march arja arpo hadu lai puwe tarik padai march arja arpo baru ki school ki college bat ki jaka ajin kai khangnut lajnya setang gitu badan exam kabar kini ki jaka ki badan ni ki jengelang pai ba ki cinema hall ki gym ki jaka ki swimming pool nanta ki bat ki events ki giwe ki events ki giwe kin khanglo di kita baru khot te ka balai ki conference ki workshop nata ki meeting dan ki seminar ki jaka training baru ki ba dan kajing hilang pai ba bobon ya kita ru la ban postpone dan di ban cancel no te basang baru ki jinglet jingwan ki bade sabar jong ka state dan ki jing bawan sapo jong state ru no ban kiar na kita la de kilong ki bam dan kam kebasan ke banlet syaki syaki jaka badan ki turis dan syaki yo ki han ki balong pai ba ya kita ru yele ankiar te nang ta ban rio kejing ya jengai iwe ibrio ko mga batay ti video bladap bersinitar nang taru ka kejing long bande ko ki jongpi ladap himle ki jaka pai ba bat ki jaka tri ki jongpi ru le ta ka ju ta kejing ko ban maintain ta hygiene te ka ba dia nak kita wadah kijing seng kijing mani kijong iru ya kata kunjo nang ta ka ba nyo kalong ba la penting bikin ki festival berkui iru ba postpone ki lani ban cancel no ki mungkin ki expo berkui ki festival ki ban bala schedule ban long te ba pra kalong ba ka jing ya kendu ka close contact haki jingele yawan haki public transport ya kataru yale ankiar te bat ka khandai ki company ki office ki ba kila ban train ye kat ka ba sha bat kila ban le kat kom ka jing dan kam ka jongki haka jaka train ka jongki ya kani la pelaj pai ba ka health department tinggal di tang jingtip pinam de penting makani kam de ka ban penting pi de ka de tang ban IP ka lat kijing ada bat soba habayo shuti mde ba pinle chinu ki jaka ki balong pai bang ni ki jaka tourist place mar tourist place ula ban ye kan khang te bat yele ban lat kita ki ber khot shong hayeng bat yele ban le khot ban lat kita bijing ya bit jumpa tang kini wishbon